Kani gade Pati CTV. Hadin balami ke jingkan tho bagi Dohkha ki balawan ra syakani ke jela na ke jela Andra Pradesh. Haga balaong bagi Trok ki Shimpor hadu Kumba khatphra hadu Arpoi Sngi banyak lanti ban Pynpoi ke Dohkha bam syakani ke jela. Hanin ke Sngi ke Arpsau teri ujemang. Kasang kinong di Dohkha jong karilom khasi bajantia kilawan chakmat ban penchai halor kani. Na kalyang kinong ilam jong kasang kinong di Dohkha ke jingkan do bagi kinong pathai kubor hasulong press club. Kilaong bakani ke jingkan tho kamlong ke basisya. Bagi Trok ki bawan kit Dohkha bandi hakani kanong ba Shillong ki Shimpor hadu khatphra Sngi hadu Arpoi Sngi banyak lanti. Handrai ke jing sisya hi kadai baka Shimpor ki Tang Kumba Sngi ai banwan Pynpoi ke Dohkha syakani ke jela. Habai dei bakani ikwa ban pensyai khamtam ya ka jing tho ba ki Trok ki bawan Andra Pradesh ki Shimpor hadu khatphra ban Arpoi Sngi bat kani kadai ke ke bangi ngam lap diang namar ba kajing sisyahi kalong ba Trok ki bawan hangni hapo kumangila tho akani ka press release Trok ki bawan hangni hapo Shillong nadu Andra Pradesh ki Shimpor tang basan bat ndrusni te ya kita ki Trok lo hanya ada ki professional drivers ki bawan nang thina po Andra Pradesh te natang idon sa kumka state jong ka khamjinga ngi mo kumka Silchar Mizoram Tripura ki balet chite ni ora phi hangni ru kini ki packing charge warna Andra Pradesh ki ba poi hangi kani ka Trok ka ba nialo khatphra tarik banai basan nang thina Andra Pradesh te hangni hapo Shillong ka poi menen kata kamur arpulai tarik Sngi ka poi hangi bar ka Dohkha ka ba ngi Pynpoi nang thina Andra Pradesh kalau ka Dohkha ka ba fresh du kata thap agi tha nang benta ban refrigerate iki bakinong ki ba fresh Nakta bring is a packing hai ki Trok in scientific method but kumjuro Andra Pradesh ni don ki industry jong ki thermocol ki balong non toxic kini ki long ki balong ki ba baru kata mangila effect margi ni bon hangi nila ya tray ya ni kam kanam duna ya ka life of generation nadu ki for father jong ni tray ni kam banmi kum kani ka khubor kalong ka ek basmosi adu kata namar par ka bakta hiro am tang ya sa Dohkha ri ye kinong bam kinong di ru rokhoi te ngiwan hangi khamta me ban pensyai halor ba ya ka tu ka jung ong ba kidon ki injections ki chemicals whatever hare nakaliang juni ngidon ke video clip ka ba ni nang the ni tong Dohkha bin napung ka jing fresh ka Dohkha napung ru kalong ka ba ka khot ka suba nang ta bre ka packing ru kalong ka khot ka suba hadu ka Dohkha ka bangi tong bin napung Klan kan thot ai ka to ka Trok ka bon ra ni ba mo ni Shillong te kalau ka Dohkha ka ba healthy ban ba Dohkha bon te nga kerpa ifi ki presu ba pin stress ba lor kani ka poi mar gidon ki belam bakla namang nilai ibu na WhatsApp you see hagi WhatsApp kini kita phila le iwe artli harengan shu thu e phila da phikwa lada ha ya ka Dohkha i Trok ka Dohkha kanong duna ya ka khatsan hajar tli Khatsan najar tali lada way ubri uni kem napung uni jakman koi pakawai ka Dohkha ngatrai utu ubri na ru urang khana da temen ru na su kon penda ata ta Trok tenrai ka Dohkha ka bangi niwara Andra Pradesh hasulong ni kani ka balong nadu Kumba khatsan nadu arpometric tan sisni katba kiwai ki state bde kom ka Assam ka Bon ya kamar ka jingmi ki Dohkha Andra Pradesh more than 100 and 150 trucks a day so ban injection lani ban le gini ki tai ki kam kadong kai ka ba mulak bodot Kani gade Pati CTV.